Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka sngi Saitjaiñ, ka taïew kaba ar ha ka por Lent. Ka jingpule na u Mika nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 7, ka dkhot ba 14, 15, 18 haduh 20. Te long u nongsharai ïa la ki paid, ko Trai, ka kynhun ba me la jied. Namar ba ki sah kynjah uwei u briew hapoh khlaw, hapdeng ka ri ba seisoh. Ai khynnah ban bam phlang ha ki dew langni kaba shan bad ka kilet, kumba ki la ju leh mynno mynno. To leh kam phylla ko Trai na ka bynta jong ngi, kumba me la leh ha kito ki sngi mynba me la mih na Ijipt. Ym don Blei uba kum ma me ko Trai, me weng noh bad me map ïa ki pop jong kito ki briew jong me kiba dang sah. Mem bitar sah junom, hynrei me pyni ba me ïeit ïa ngi khlem da pud. Men isynei biang ïa ngi, men ïuh hapoh kjat ïa ki pop jong ngi, bad men kyndat ïa ki haduh trai ka duriaw. Men pynpaw ïa la ka jingsbun bad ka jingïeit ba ïaineh ïa la ki paid Israel, ki khun ki ksiew u Abraham, kumba me la kular ha ki kpa tymmen jong ngi naduh mynbarim. Ka ktien u Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Na ka Salm ba 103, ka nambar jingduwai 793. 793. Ym kyrkhu ainguh mynsiem jong nga, kyrteng U Trai. To sngewnguh klet shuh mynsiem jong nga, jingkha U Trai. U map ki pop jong pha, jingpang baroh u ju pynkut pynkhiah. Na ka jingïap ïa pha u pyllait im. Jingïeit u theh ha pha, jingim u dap da ki jingthaw baroh. Jinglong samla jong pha u pynthymmai. Wan kyrkhu ainguh mynsiem jong nga, kyrteng U Trai. To sngewnguh klet shuh mynsiem jong nga, jingbha U Trai. Ka ïeit ka sbun kynrei, suki ha ban bitar uba isynei. U Trai u ïai map, u ïai shah slem. U Trai un leh ïa ngi, lem sniew pat katkum ki pop jong ngi. Un ym bitar ïa ngi, ne shun junom. Wan kyrkhu ainguh mynsiem jong nga, kyrteng U Trai. To sngewnguh klet shuh mynsiem jong nga, jingbha U Trai. Kaba ka bneng ka jrong, na ka khyndew bakhraw kata ka long. Ka jingisynei na jrong halor jong ngi. Katba mihngi ka jngai, na ka sepngi kata ba sbun kyrhai. U la pynjngai U Trai ki pop jong ngi. Wan kyrkhu ainguh mynsiem jong nga, kyrteng U Trai. To sngewnguh klet shuh mynsiem jong nga, jingbha U Trai. Ka jingpule na ka Gospel katkum u Lukas, ka lynnong kaba 15, 1 haduh 3, 14 ter ter haduh kaba 32. Shisien la don ki briew, ki nongkhrong khajna bad ki riewthala kiba la wan sngap ïa u Jisu. Ki Pharisi bad ki stad aiñ ki la sdang ban ïathnum, une u briew u pdiang sngewbha ïa ki riewthala bad ïa bam ruh bad ki. Kumta u Jisu u la kren kane ka pharshi. U Jisu u la ong ruh, uwei u briew u la don arngut ki khun shynrang, uba kham rit u la ong ha u kpa, Ko pa, ai noh ha nga mynta ïa ka spah ka hajar ba nga dei ban ïoh. Uta u briew u la sam ïa ka spah jong u hapdeng ki arngut ki khun. Hadien khyndiat sngi uba kham rit u la lum la lang baroh bad u la leit sha ri bajngai. Hangta u la pynsyrwa ïa la ka spah da kaba im pathar. U la pynlut katba don. Te la khie ka nemsniew kaba jur ha kata ka ri bad u la sdang ban kyrduh. Kumta u la leit bylla ha uwei u trai shnong kata ka ri bad une u la phah ap sniang ïa u. Un jin da la kdoi ban pyndang ïa lade da ki kop ba bam ki sniang, namar ym don ba ai ei ei ïa u. Khatduh khatwai u la kyndit bynriew bad u la ong, baroh ki nongbylla i pa jong nga ki pahuh pahai ka bam ka sah, bad nga pat hangne sa ba ngan ïap thngan. Ngan ïeng joit bad ngan leit phai sha i pa jong nga bad ngan ong, Ko pa, nga la leh pop pyrshah ïa U Blei bad ïa phi. Ngam long shuh uba bit ba kin khot khun ïa nga. To leh ïa nga kum uwei na ki nongbylla jong phi. Kumta u la ïeng joit bad u la mih ban leit phai sha la u kpa. Katba u dang jngai, u kpa jong u u la ïohi ïa u, ka dohnud jong u ka la dap da ka jingsngewsynei, bad u la mareh, u la piam ïa u khun bad u la doh ïa u. Ko pa, u khun u la ong, nga la leh pop pyrshah ïa U Blei bad ïa phi. Ngam dawa shuh ba phin khot khun ïa nga. Hynrei u kpa u la khot ïa la ki shakri. Kloi, u la ong, wanrah ïa ka jaiñkup ba kordor tam bad to pynkup ïa u. Pyndeng ka sahti ha ka shympriah kti jong u bad pynphong juti ïa u. Nangta khie pynïap u khun masi ba kynsai tam bad to ngin ïaleh kmen bad ïakhawai. Naba une u khun jong nga u la ïap, mynta u la im pat, u la jah, mynta la shem biang. Kumta ka jingkhawai ka la sdang. U hynmen u la dang don ha lyngkha ha kata ka por. Ynda u la wan phai, haba la jan poi ha ïing, u la ïohsngew ïa ka put ka tem bad ka shad kmen. U la khot ïa uwei na ki shakri bad u la kylli ïa u, la jia aïu? U para jong phi u la wan phai, la phai ktien uta u shakri, bad i kpa jong phi i la phah pynïap ïa u khun masi ba kynsai tam, namar u ïoh biang ïa u ha ka jingkoit jingkhiah. U hynmen u la khie dom ir bad um treh rung. Kumta u kpa jong u u la mih bad u la sdang ban khroi ïa u. Peit, u la jubab ïa la u kpa, la katta snem nga la trei kum u praw na ka bynta jong phi, bad ngam shym tam sneng ïa phi ïa ki hukum jong phi. Phi la ai aïu ïa nga? Wat kawei ka blang ruh em ban ïakhawai bad la ki lok jong nga. Hynrei tang shu wan phai une u khun jong phi, uba la bam duh ïa ka spah jong phi bad ki mnuti, phi pynïap da u khun masi ba kynsai tam na ka bynta jong u. Ko khun, u kpa u la phai ktien, barabor phi don hangne bad nga, bad kat kaba nga don ka long ka jong phi. Hynrei ka la dei ba ngan ïaleh kmen bad ïakhawai, namar une u para jong phi u la ïap bad u la mih pat, u la jah bad la shem biang. Ka Gospel bakhuid jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long haba nyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ko dohnud khuid tam U Jisu, to isynei ïa ngi. Ko Maria kaba nongrep jong ngi Khristan, to duwai na ka bynta jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen.